Ka jingaiei bad ka jingïeit ba ka jong U Blei U Jisu Khrist sha phi ha kane ka step. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ngin ïa pule na ka kitab u Isaïah ka lynnong kaba 55, ka dkhot kaba 6. Ka kyntien kaba ong, wad phi ïa U Trai katba dang lah ban shem ïa u. To kyrpad ïa u katba u dang hajan. Ha kane ka dkhot ngi ïohi ïa artylli kiei kiei kiba donkam. Kaba nyngkong, ka jingkwah ka jong U Blei ïa nga bad ïa phi ba ngin wad ïa u. Kaba long ruh ka kabu kaba U Blei u ai ba ngin ïoh ïa kane ka lad ban shem ïa u. Kaba ar pat ka dei ka jingmaham. Kata ka long, lada ngim wad ïa u ha ka por kaba U Blei u ai ïa ngi, ka lah ban long ba kata ka por kan kut noh. Ka jingsliang ïa U Blei ka long kum u shabi na ka bynta ka jingïadei kaba im bad U Blei. Lada ngim sliang ïa U Blei, ngin ym wad. Lada ngim thrang ïa U Blei, ngin ym pyrkhat shaphang U Blei. Ka jingwad ïa U Blei ka kren shaphang ka jingangnud ha kaba shapoh ka dohnud ban don ka jingïasyllok, ka jingïakren, ka jingïatei ha ka jingïadei bad U Blei. Lada ngim wad, ka long kaba lah ba ngin ym lah ban shem. Lada ngim wad, ngin ym lah ban mad ïa kata ka jingkordor ha ka jingïadei kaba im bad U Blei. Kaba nyngkong eh ha kane ka sngi, lyngba kane ka jingïasyllok, to ngin kylli ïa la ka jong ka jingim, hato ngi wad ne em ïa U Blei? Lada ngi wad ïa U Blei naduh ka dohnud, khlem pep ngin long ki briew kiba don ka jingïadei kaba skhem, kaba khlaiñ, kaba jan bad la u nongpynim. Hynrei lada ngim wad, ka long kaba lah ba wat lada ngi don ha kane ka pyrthei ha kaba U Blei u don ha ki jaka baroh, hynrei ngin ym sngew ïa ka jingdon ka jong u, ngin ym sngewthuh ïa ka jingkordor, ka jingdon ryngkat ka jong u. Te dei na kata ka daw ha kane ka sngi kaba mynta, to phin wad ïa U Trai da la ka dohnud. Bad kynmaw ruh ba ka Baibl ka ong, ngin siewspah ïa ka por, naba ka long ka ïa bad ka por kaba sniew haduh katta katta. Ngi im ha ka pyrthei, ka pynlong ïa ngi ba ngin pyrkhat tang ïa kiei kiei jong ka pyrthei, kaba khring ïa ngi ïa kiei kiei kiba kynja doh, kaba pynklet ïa ngi ïa kaba kynja mynsiem bad kaba donkam tam ha ka jingim. Te dei na kata ka daw ha kane ka khyllipmat kaba mynta, lyngba kane ka ktien ka jong U Blei, haba ka Baibl ka ong, wad katba phi dang lah ban shem. Wat nym shim sting ïa ka ban duwai, wat nym shim sting ïa ka ban pule ïa ka Baibl, wat nym shim sting ïa ka jingïakren hapdeng jong phi bad U Blei. Namar ka jingïadei kaba im bad U Blei ka dei haba ngi wad ïa u lyngba ka jingpuson bad ka jingpule ka ktien ka jong U Blei. Ka jingïadei kaba im bad U Blei ka dei haba ngi wad lyngba ka jingduwai, kaba ngi khot kyrpad ïa U Blei, bad ruh kumjuh ka jingainguh. Ka ktien ka jong U Blei, ka jingduwai bad ka jingainguh ka long ka lynti sha ka jingïadei kaba im bad U Blei. Bad ka jingïadei kaba im bad U Blei ka long kaba donkam na ka bynta ka jingim kaba seisoh katba ngi dang im ha kane ka pyrthei. Lada ngi la leit noh na kane ka pyrthei, ka por ban wad ka la kut, ka por ban shem ka la kut. Te dei na kata ka daw kane ka sngi kaba mynta, to ngin kynmaw ïa kane ka kyntien kaba U Blei u kren: Wad ïa U Trai katba dang lah ban shem. To kyrpad ïa u katba u dang hajan. Ka khubor babha ka long, U Blei u don hajan jong phi bad u ïohsngew ïa ka jingduwai, ka jingainguh bad u ïohi ïa ka jingpyrkhat ka dohnud jong phi. Te to U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi. Bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.